Kublai fi baro kini kilong ki kubor bam takasngi. Ut kinong rep jhur bobam syam ladon ki jingrap na ki sorkar kham tam ha ki thain ne jaka nong kendong. Namar kim so la shu ban penyat bet ya ki rukom rep rukom riang namar balahiran palat ka perthei. Bat ki ongru bah ngi ki babela belas ngi nepa jahayeng menta da kisnem banwat jing bela da ki weiru ngim sungula namar ki kimi ki kpa kilayalam yangi dang du dang ret shalom te kumno ngin le da ki wei pat ki kam te khendiat u antor news haba ulalek ban budin shaki jaka ba khamlong nong kendong ulayo ban yakren bat ki kato kat ne ki nongrep te kidon ki baong ba ha ka jinshisha ni kwa e ban yo ka jinyarap na ki skim sorkar bapher henry ngim sonut namar ba ngim don ka jinnang jinstat jindalong ngila khamsuk namar ba yangi ki bapsa yeng da ki jinrap jinreang bat kasur kin jong ki nongrep ki ong ba ngi kwa e ba kasyang ki nongrep bakin lek ne wan ban yu kejat lem sha ki jaka ba kendong te ngin ya sengap te kumno kidon ayu ban ong. Kublai fi baro sajisin lemba ka kuboru antor news fi baju sotenat ban pej. Te khendiat hang ni ngidon nongrep ya kata kabahap hang ni ka sinong marpana kabahap ka soyong. Te ngidon ngi kendu iwe ne ki nong shong sinong badehi na ka ne ka dong ka than baki jurep jureng habai dei bat ki chor ki jhap te khendiat ngidon ban kli jingkli i tong ini phai khmat chi Stengnya ngada drastam nyang siong sa sinor ren lino klau. Ya liam no ya bu da bon te saya. To radep ne ya shoy, radep shoy da saya thung to jo. Tharai lakanos nem e baba phila ya lingti lemba kini ki jinrap chor mo hatu phiyo nem ka jinrap nani ki skim bapher. Te yita la ya rep kham klai ho na du ba ning mei pa ro le sedang rep gane te ya juk im ta ro nge rep kum ne la im da rep tu mo Te kamut try nadu menta pietre try kumba hau benai la ne haus nem bakat no pinyo yo to so uba pitre sto te ngi la ya kum ne ngi la ya thung sang thung kum to bnai ba nroi ai nai ba san te ngi sayo phot ba du ne phra ba khandai right shibu yau ni ujur ba piong phirap ko jor mo to shibu yau ni ujur ka jor hatu phindi hasnong ne phin supply shawoi ni phin ayakti sarkar ne la don bawon shim de ki malik na yo ami te ngi de bel sinang dan ba tu kli pasenjar ki ya paket bisa yo kisa tip itu sa pha dai pa ya kamut phin ra sa shilo ha ra sila te try ba hatu phiyo jinarap ne am ne phi panot hi daga pelahi ne kumno ban rap ban riang gini jho namar banga i kasba phai ki lum ki wa adap tang de ki jho suda de ki brew suda hatu pidon in am ban ong shaka sarkar hatu phikwan am ka jinarap ne kumno ni kwa hi ke jingarap no sarkar ro kala ban yarap ngi kinong rap batang khandet ro hanrei bun bengerap kumne te ngelot hila jong gamet bala jong pisah te tharai ba saisen kano tharai un simpor inu jhor ba phin yo tat hadu ban khet beng yau ni u so ni u sambai ba phi tresta dangi yom to phot tang yo betang sun phot te da dem te tang hi thung kolom ya ngarep kubi ai tharai hatu ba tharai phi layo tharai ba ka jingrap na ka sarkar ni ka agriculture haba phi dei ba phi larep la atas nem inu jhor hatu ki la ithu ne am namar kumenta ngilayu iba kaseng nong rep kadon ka ngila bonong ka HFU ka Hills Farmer Union hatu phila jubna ne am kata bat phi kilawan em banto ket khamtam yangi kinong kendong kinong song sinong ba kidang im tang hakarep karya
Ya kata te bon ngimpat yok jeng yarap ba nang lagi sarkar te. Bon bat bangi ya wahi kum nu galom. Ya pelut hi ka bai. Siu bai ai te. Hatu mentang yo semua ba kadiang kadon kaseng jong ki nongrep kum ka HFU ka Hills Farmer Union hatu pilaju yo semua em ya kata. Ho ni la yok sngau ho ya kata te. Terai hatu piki lai wan pe wan jungo lumba kini jingrang namar ba kum bangi lati pa himo ka Hills Farmer Union kamut ba kaseng jong ki nongrep lah hatu ki lawan pe ki wan jungo em kum shani ki jaka. Am kimpat iwan jingok ra. Te hatu pidon e banong hatu pikwan em ba pindon bentalem kum hata kaseng nongrep namar ba ngitip ba kum ngi nongrep ngidon kam hi jingrap ki ba pher kum lagi skim sarkar mo. Ni kwa ho ba skar kan yarap lem ngi ki buduk ai te. Kham tam bangi tristom kum nele. Wa hi ya ka jing yarap jong sarkar war ka ai tang khandiat ne. Ka jing yarap nakata. Ni kisnem bladet tengah biang hi. Biang. Tu sibu ba yo le se mentau snem kandunador pin don e banong. Tenda duna te nginang rep telah syukur hi. Syukur di deh. Ni do bene bo frai ai kim tu. Benai ba pra. Te trai onda la poi ta benai ba pra. Te mo chano pin le pan hap uni ki jor pada. Sasilang. Silo. Te trai hatu pila don ka ji pila yo trai ka ji yarap na ka agriculture ni na ki skim ba pher ko. Nan ju ye rang sutre hi la ke kam la jong. Malak. Kamut napalah hijong lajong hatu pikuan em ka ba pin yo ya ka ji yarap ani na ka sarkar kum ki skim ba pher mo ban pin yo ji yarap ken ban pentelun na ka por sya ka por ta ka ya khamtam ya ki nong rep mo khamtam hangi hi hajaka nong kendo. Ngi te sar ngi. Ngum sukwa ya kata namar bel ki bon kam palak ngat ngi babit bam nang tho nang tar. Ngi sula hi da kam la jong. Ya kamut kong mentala kados nem ba pila im hakani ka jin psa lengba ki jin rep jin rang jongpi. La kados nem menta pila la persyang bantung ki jur. Entahlah asan snem terus nem. Saya ka long hi ka basiso. Kamut pirap bunjai ki jur ne pirap tangki ka jor. Ngarep semken kendit ipan kendit kajor kendit keba kendit. Te kamut hangni menta pidang pelan bantung yau Kajor. Tharai saisin kong tharai katno e pintung ne katno usimpor ban hadu ba pindayo ban sei ya utau so ba pitmu. Ni dang pun ba. Hap yu hap thang shua. Hap thang hap khat bun hap peduk rit ini kindau. Bun ke kam te nginang rep te. Te kamut habale kita ke baro kamut pi penlut hi na kapala lajong. Ngatrai bida ka bola jong kam ne ke. Kamut nang ta na ka sinong ka ba pisyong ni ka yeng tat hadu hang ni jaka ka ba piwan ban trei kai katno ka don ka jingjengai. Tips ngasuan beda kali kamai te. Wan beda kali kamai. Kublai sibun kong nimba kejing penut por jong pi bat ni nimba Antor News.